Ngi kha kaba kordor kane ka Idahun, ka khian jong kane ka para ma nga, ata Baw Neu Kynum. Te shuwa nong nong kik nyngkong nyngshap, ïohsngew ban ai nguh ïa U Blei ba U Blei u la rong ryngkat bad ngi ha kane ka sngi bad ha kane ka taïew baroh shi taïew, ngi la i don ka jingpynmit jong ka mariang. Kum ha kane ka por ïakynduh lang ki kha ki man, ki lok ki jor, ki kur ki kha, ka long kaba shitom, hynrei U Blei u la ai lad ïa ngi ha kane ka por kaba sngewtynnat. Ha kajuh ka por nga sngew ha kane ka por ban ai nguh sha U Blei na ka bynta ba la kyrkhu ïa kane ka para ïing ka deng bad u Kynum, ba u la ai ïa ka jingkwah ka dohnud jong ki, kane ka khun kaba hynñiew. Dei kane ka khun kynthei, nga ngeit ki la ap khmih lynti la bun tylli ki snem, ki la kwah ban ïoh khun, hynrei U Blei u la ai ki ruh shynrang. Nga ngeit ba U Blei u tynjuh ïa ka dohnud jong ki. Te ha kane ka por U Blei u la kyrkhu ïa ki bad u la ai ïa ki ïa kane ka khun kynthei jong ki, bad na kata ngi dap da ka jingsngewkmen bakhraw. Ha kajuh ka por nga ai khublei ïa phi naduh ki kur ki kha, ki lok ki jor, ki marjan ki marpat, ki na jan na jngai, nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Blei jong ngi U Jisu Khrist. Bad ai khublei ïa phi ba phi la pynlait por khnang, ba phi la wan khnang sha kane ka jingkhot ban pyndonburom ïa U Blei ïa kane ka jingdap sngi kha jong kane ka Idahun. Te lada phi phim ïa wan lang ha kane ka por, ha kane ka sngi, bad kane ka sngi kam long kumne ka sngi kaba kyrpang, bad kam long kane ka sngi kaba kumne kumba ka long. Te ka long thylli, te ka jingwan ka jong phi ka long ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Te ynda phi la dep nangne ban ot nong kieng, wat nym leit phai thylli, ïa bam ïa dih sngewbha katba ngi ïoh, bad ïa leit suk. Blei un long ryngkat bad phi, un ïalam ïa phi da kaba suk. Kum phi poi shane kaba suk, phin leit da kaba suk. Te ha kane ka por, nga sngew ha kane ka por ban ot ïa une u kek, ïa une ka pyrsa. Te ngin aiti sha U Blei uba don bor baroh, U Blei uba la ai ïa ngi. Bad ngin aiti ïa U Blei ha kane ka por, ngin duwai bad ngin pynkyntang ïa une u kek. Te ba ngin ïa ot ma. To ngan duwai ma. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ai nguh ïa me ko Kynrad. Namar ka jingïeit, ka jingisynei, ka jingbha ka jong me, ba me la ïohsngew Kynrad ïa ka jingkwah, ka jingthrang jong kane ka para jong nga, ka khun ka jong me. Ïa ka jingkwah jingthrang jong u Kynum u la u khun jong me. Ba ki kwah ki thrang ban ai khun kynthei ki Kynrad. Kumta me la kyrkhu, me la ai. Bad ha kane ka sngi Kynrad ka la long, nga Trai, shi snem pura. Kane ka pyrsa ka jong nga Kynrad, kane ka khun ka jong me, me ai ki. Bad ha kane ka por Kynrad kum ka dak ka jingsngewnguh, A Blei, ki la khot ïa kine ki kur ki kha, ki lok ki jor, ki marjan ki marpat, ba na jan na jngai, ban pyndonburom ïa me U Blei, ban ot ïa une u kek. Namar kata ko Kynrad, A Blei, ngi wan phai ha khmat jong me ban ai nguh ïa me, A Blei, ba ngin duwai ïa me Kynrad, ba men isynei Trai, men ai ïa ka pyrsa jong nga Kynrad Idahun, men ai ka met ka phad ba koit ba khiah, men ai ha ka ka jingnang ka jingstad, men ai ha ka ka jingtip ka jingshemphang, men ai ha ka Kynrad ka mynsiem ka dohnud ba kan ïeit ïa me, ba kan shakri ïa me, ba kan tieng ïa me hadien ba ka la san ka la rangbah, A Blei. Kumjuh Kynrad, to hikai, to sneng ïa ki kmie ki kpa jong ka Trai, ba kin sneng, ba kin pyni, ba kin ïalam ïa ka ha ka lynti kaba dei katkum ka mon ka jong me, A Blei. Trai Jisu ba ïeit, nga duwai ïa me, wat nym shah ba u Soitan Kynrad un pynjot, un pynpra ïa ka longïing ka jong ki. Hynrei A Blei, nga duwai ïa me Trai, men isynei, men ai ha ki ka bor ban sngewthuh, ba kin tei ïa ka longïing ka Kynrad ka jong ki da ka bor ka jong me, da ka kyrteng ka jong me, A Blei. Ba nga kwah eh Kynrad ba kane ka ïing kaba me Trai me la kyrkhu Kynrad ïa ki, me la ai ïa ki khun kynthei. A Blei, nga kwah Trai ba ki ruh kin ai ïa sha me Kynrad, ba kane ka ïing ka jong ki ka long ka ïing ka jong me, A Blei. Ba ki briew kin rung ha ka ïing, kin ïohi bad kin ïohsngew Kynrad ïa ka me Trai ba me don ryngkat, ba ka ïing kaba me me shong, ïa ka ïing kaba me me synshar, A Blei. Namar kata nga dumok ïa ki bor ki ksuid, ki bor Soitan, A Blei, ba kin ym lah ban pynjot Kynrad ïa kane ka longïing. A Blei, namar kata Trai, une u kek, A Blei, nga pynkyntang ha ka kyrteng jong me, U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei Mynsiem Bakhuid, ha ka kyrteng jong me U Jisu. Amen. Ot, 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 ot. Rwai, rwai. Tem, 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 Jisu, tem. Jisu, tem. Happy, happy birthday. Tem, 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 kloi. Stop, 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 stop.